ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Ka annual sports meet ka ba Arsengi jong ki Samla Catholic ki badan hapo ka Shatri jong ki Indian Catholic Youth Movement ka Joai Diocese ya ka balas dang ha ka khat santri ko bunai Risau arajar arpuway lapun kun no ha ka khan reu tari ko bunai Risau arajar arpuway daga jingya shimbentalang jong ki Samla rangba ka balang ki bakentom ya uba lovely shilla ubade sumbut wa he snong jong ka snong wa ya jer ubala long kum kongsan bat ki wei di ki reu rangba jong ka balang Catholic na ki parish ba pher Hagan ka sports meet ka ba Arsengi lawan banya shimbenta di ki Samla na ki khat prat li ki parish ba pher jong ka rilom jantia Yung nem arpaw arpui kita bersport yung ke ICYM yung nem arpaw arpui ada ketua Paris. Individual challenge, semua. Best athlete. Ke Paris Yofi. Kapten lang iwaro. Hakam wa ito para kendro. Kementerian Paris Diego Ura ya kebersim waro art yang aduh kita tahu bagaimana.